Shubor nakaslem jong unong san Hima. Ka puran ka Bollywood, ka balakalalong ka riusan perthei ka Kangana ranot, ka badai ka MP, ka BJP, haluk sabha, kala pendram ki Samla pule ki Ïakhih hagaleng kari India ki ba kamerade baki dei ki nyang kalau. Ka Kangana kala penmi ka jingken tho jongkai ki Samla pule da ka baong ba ka jingle jongki kalong ka ba isat met hadu kata-kata. Dak ba ken tho jori ki rukam kren jong ki Samla nong Ïakhih bat ki kentien baki tho haki post haki rensan social media. Habat ho apo Instagram ka Kangana ka loong baki reel balashna da kinong Ïakhih Gen Z kidai ki ba isat met ban pet dak baong bakam jui haka jingim jongka ya ka jing sniu dor kani ka rukam le ka rukam kran bat ki kentien baki kran ngampa juyo sngow ni ui kum ni ka loong dak babu jing keliru ba manu bakha bat penhe pensan Ïakhih dak baong baki khot yalade kum kinyang kalau bat menta ki lehi kum kinyang kalau ka India ka dekari ka badan ni ki brio ki basngau tenat ngating habayui yakini ki reel ka loong shushu kala kentho ikenthei Hindu ki badan benta hakte ka Ïakhih dak ba khot Ïakhih ki kenthei India ki bala shapen kala kum ki thei na risep ngi ka loong bakilong ki babam sap bat ki bala pen sniu dor hadu kata-kata hadu bakimla banong kinong pet haying dak ba khot Ïakhih ki generation gota kani kamdei kasien baningkong ba ka Kangana kala kentho iki Samla ba Ïakhih dak ba kentho akiran san social media bat kan persha Ïakhih haba kitmu banmi surok ban Ïakhih persha ya ka sarkar Barok ki breu ki khmi ya kalawai babha ki wat ya kajaka bansan kajaka ban kiyo shaprang है MIT University Meghalaya man kasni kalong ka jing stang bathuma ki jing ikai bapura katkom ka jok ka bamta ke MIT University kadan bonjait ki course pat ki jing ikai kum ka fashion design filmmaking communication design music BBA MBA sports management nursing, BTech, computer science, BSW, MSW, but QA. Ha MIT University Meghalaya ki jingtrang jongpi shaka job ki urlong but ki kalalong ka shisha MIT University Meghalaya ka jingya lenti ka bastang shakalawai bachok